College bani huro sai sen pat teng hakan diga budi umta skwa ban pensai mo tilara don biang kitu kiban late to exam mo kiban late to exam SSCGD kene kam spai kiban dei nadu ni April terter ar pu nyo seneng hadu live po trik me te hapo ka channel ngala da share lut baro ki group mo kibadai group laga jong jong ngala da share lut ba pila ban ya tip ba pide kata katarik punya kenduk perlok umta terter teng ngala era bro ban yelek kat bala hakat kum ka jingla ga jong apa ban pen arrange boss kat kum ka group ban late ya ken don do punya or prar kendai terter ga jong tarik tela don ki bom pat yo join hadu mentaro idon ki ba kwa lej no marion lagi jong jong snong ba jangai kim tip ban lej mun ban lej te ada la ya pen lang kaju le lej lang lej to exam lang kaju lej ta kaju hi te kam dali le re marba tip hi yel de bang travel sini sitai la da phi lej dam don banang ban lej pin jenjar wa da bi nang ban lej ru ka jinglut ka bon marba ala da phi lej da ka tren ru na bai kali nang ne syagoti no goti phabuk tren dan phabuk saja kasa dan phab tip ya ka timing katno paje pin to exam phab ong phab nang don ba nang ban lej kita mer ka jenjar wa dan keling jonga share up pen arrange ka bos ngala pen snagi group lagi jong jong phila pen discuss pin ya arrange ne ngan pen arrange manga ngala ada book ki group lagi jong jong kane ko WhatsApp channel da phila ban follow ko WhatsApp channel da lang ba WhatsApp channel phila ban scroll tu ki don ki group lagi jong jong la share ka link nam ta ki WhatsApp group nang tu mar girang bun ki message janga kam ta te an select kat bala ban arrange ne ban le kuno kuno ne phila ban arrange ma phi lumba group te larang don ki pat join de sa join kat baka por kanang biang phila ban discuss we na kan lokasno phila ban yo por lok na ne tai te tangkatai ke banga snai nam ta tang kalaj kom don te e banga don manga tang kalaj kom don hare internet kom don hare te ka kham jenjar yang awan yu temangan yele hi kapala ban yarap ma ngare ngatang wan yarap ba pen mdon jing mdon jing kata kalaj kawan ka jong pi mar ngatip hi ka jenjar te pin suk kalaj kawan pin shulet pin shu to exam shubu haga larang arrange haga kata kasngi mut ba pin point adu step mun adu ki shift ba step hadu ki shift ke jan met kini ablang tala dep lang baro mon phai lang baro non kam shu ban sam non kam re bane mut ba travel ba nang ne mi jan met poete min step nang step la point te poe hene min step te katai ka biang te kaling ngan sabu hapo description janga WhatsApp channel te nang tu bade bisa join ye gitu group nang ba WhatsApp channel sa follow sa join ye group laga jong then se discuss kat ba la kat ba e banya arrange kali banele pnom be lang mo nakam ta tu gi ban like to exam SCGD te so comment ru yo don mar ki don laga jong mo ki don ki ba yo sha to ki babun majority ki babun ki yo be sha jor hat te ki don be shillong ta ki tu la so be shillong te ki don be shugo tiru te la ta ki bun ki be yo shugo tiru ki don ki bam panang te nganele ka bala ta ma khan thai gindu na hi shugo ti te ko ti kanang suk ha ban leng te kidon ki omayo sharu dhubriru don laka jong te ya kata ngamla shuban don bayo Kolkata ru Kolkata tela jencar ba te phable bida katring na phimnang malai amdon balai lang te kan jare la don balai lang te phila mari kini ngala da bang basdang ba amla areban pen kala lemda ka sarkar ka tuklar wala ka tuklar ne ka ele ban pha tho application te menta kala der ka por amla le era ka jencar ba SSC kham jenjar hi te ngatrai mla shuban pen klaro te ka shong ba yapi pen rai pen lek em ma pen tho ya kana exam SSC GD te tangi nei kresubun